khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Umden Area ha ka 17 tarik u bnai Lber 2023 ka la hiar khynra ïa ki kot ki slaw kum ka labour license ha Umden Umroi kaba don ha Umroi, Ri Bhoi District. Ka seng ha ka jingïalam u President u samla Lostar Lyngdoh bad u samla Yubarles Jana ba la synran lang da u Organizing Secretary Ri Bhoi District u Bah Silverius Marsharing ka la lap ba kim biang ki kot ki sla bad ka la pynhiar krad ïa ki bar jylla ki bym don ïa ki kot ki sla. Ka seng ka la kyntu ïa ki shnong ki thaw ba kim dei ban wanrah ïa ki nongtrei bar jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Nta 20, 23. 20 ïap tu. Oi, ki don lang, ki don lang, ki don lang. Umden area jong ka seng HITO. Mynta ka seng ngi pynlong ïa ka jingkhynra ïa ki bar jylla. Te haba ngi pynlong ïa ka jingkhynra ïa ki bar jylla ngi i ba haba ïadei bad ki kot ki sla, haba ïadei bad ka labour license, kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang kiba pura ba kin wan ban trei hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng ngi kyntu ïa ki bor shnong ba sngewbha nangne shakhmat ai ba ngi trei lang bad ngi ka seng bad ba na ka liang jong ka seng hi ka don tang kawei ka lynti ba ngin ym ailad satia da lei lei ruh em ba ki briew kiba khlem kot khlem sla kin wan ban trei hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Kumta nga kyntu ïa ki nongïalam shnong ba sngewbha kin ai ban trei lang bad ngi ka seng khnang ba ka shongsuk shongshngaiñ kan don ha ka shnong jong ngi bad ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Khublei shibun.